Shubor na Slem jong unongsan Hima. Uwe Briew ula penyap yala ka jong ka para Kynsi. Da ka baot yu rendang jong ka da usdi hadu banda dukut tang na ka daw ba Slem ban aja yau. Kani ka jingja kala ja ha ka step sngi balang ha ka shnong Imatpur Jehanabad Bihar ka bahap hapo ka Pars Bigha police station. Hadian ba uni urunar ula da penyap ula sedien ya ka Khlieh jong ka ha udiang hakmat ka yeng ba kisa. Kani ka para Kynsi ka de ka batip kerteng ka Anshu Devi Arpusan Senam Karta ka bade ka kurim jong udhar mendra Kumar ki bade na Imatpur. Kadkum ka jingya thu kinong shong shnong uni urunar uba batip kerteng kum ukunal Kumar udai uba kerni di drop kinong shong shnong kiri thu uba ka Anshu Devi ka don marwe ha yeng ha ka por baja kani ka jingja kat baki bah yeng jong ka ki don shalingkha. Ukunal ulawan na lingkha ber ulah hukum ya ka bakan aja ya u namar ka jimbitar baslem ban ai ula shim ya usdi bat penyap ya ka hadian ula le akni ka kam uni urunar ukhlempet hendai usyong ben hayeng haba kinong shong shlong kila tip ya kani kila let marmar syakatika jaka bat kila pentip no syaki pulit haba ki pulit kila poi hakatika jaka kila shim no ya usdi ba ula penan kam bat kila kem no ya ukunal. Barok ki Briew ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang. MIT University Meghalaya man kasni kalong ka jing stang bathuma ki jing ikai bapura katkom ka job ka bamta. Ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai. Kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jing job ki urlong but ki kalalong ka jingshisha. MIT University Meghalaya ka jingyai lenti ka bastang syakalawai bacok.